Kajingnya pulih ya ke kitab Daniel, kawai hadin kawai kelenong, ni ai kublai bat ni priang ngubahaya pi baro, ha ka keteng udis Chris, sya kaneka channel Kasih Gospel Media. Daniel kelenong kebasaw, kapashi jong uding bakraw. Yakani kelenong la thohi, da us Nebuchadnezzar hadin ke jingkala ka bamut ke jong u bat ha ka dekat ka benkong nyui hangni ke balak kedo u Nebuchadnezzar syaki kinja benri boro udah tho par udah ong to ke jingsuk kanong roy hapi ka dekat ka baar bat ke balai us ubatai ngala ibet ban pet i ke dak khla badi ke jing plai ke ba ublei ubah klitam ulale yanga shushu ukudo ka hima jong u kalong ka hima bam jukut bar ka jing sensha jong u kaba hala karta kadkhat ka basaw hadu ka bapra ban pelengkot usim uyathu ya ka jing syam sim lengba kidak kishen bar ka jing pla ki ba ublei ulale bar ula airu ya ka jing yero ya Daniel namar omdan ha ka hima Babylon barok kuwei na pedeng kirustat laitang u Daniel ubala banbatai ya kapashi jong kita gijing itu pau kita gijing posnio hakipor baro kadkhat kabashipo bat kabakat wei usim ubatai ba ya ka ka bau yo i ha gijing itu pau bat kata kalong syapang uding hapdeng ka khndo bat ka jing jrong ju kalalong kabakraw bat ka jing pau jong u hadu kabakut ka khndo baro kadkhar bakadar baudon ye kisla ki beitanat jong uni uding ki soru ki don shibun ki jaj mrat khlaw ki jaj simneng kadok baro ki layo jingbam na uni uding bat uni uding ru ulalong uta ka jingri tengan ya ki jing thau baro kadkhar ka bakat pra ya kani ki jing posnio ong usim Nebuchadnezzar ngalayo i bad ongru yo Daniel ko Belteshazzar to yathu ya ka jing batai jongka namarba kirustat baro ka hima jonga kemla ban petep hanga ya kata ka jing batai kadkhar baka khnai long ba u Daniel ula lengo shipor bar ki jing perkhat jong u kilap pen kuslai ya u ban pelengkot u Daniel uong ko konrat jonga kata ka jing itu pau to kan long ye kinong shun jong mi bat ka jing mata jong ka ya kinong yale yame kadkhat ka ba arpo hadu arpar u Daniel ubatai ba uta uding ya ka ba usim uya i uding ba ubakraw ka thohi ya usim Nebuchadnezzar ubala nang kraw bar ubala nang klan namar ka jing kraw jong u kala nang san kala kot hadu habning ba ka jing sensha jong u kalong hadu kabakut ka khndo kadkhat ka bakhalai bat ka bakhasaw usim Nebuchadnezzar ubatai shushu ya kata ka jing itu pau ka jong u maula yu i yo nong aphira bat ubakhui ru lawan her nabneng ubala perta da kaktin bajam ban khetno yo new diang ban ngorno ikitna jong u ban kan therno ikisla jong u ban pensapret ikiso jong u kadkhat ka bakhat san bat ka bakhan riu ka batai ban ino ya ka dingkhong ki thiet jong new diang ha ka khndo da ka jing spanyar barnong hangni la batai shishu to ai ba on pekelai donut jong u na jong ubriu bat unyo ya ka donut berat bat ai bah nyu ki ayom kin kut hau u Daniel u ong kumni ha dekhat ka apsaw kani kalong ka jematai ko sim bat kani kalong ka hukum jong ubah kli tam kaban saja hau konrat jonga usim dekhat ba apsan ba on beno yami naki beriu bat ka jaka syong jomi kan long rengkat bat kimrat klaw bat on penbam plang yami kum ki masidam bat on senrek yami da ka umjer beneng bat nyu ki ayam kinlut hami tat anda milatip ya ubah kli tam usun syar ha ka hima jogi beriu bat ba uai yaka ha uba umwan hi namar kata kusim to priang
ya kajing kentu jonga bato penduno ikipop jomi da kajing lehok bar ya kajing bamku jomi da kabale isne ya kibaduk lese don kajing peslam ya kajing suk jomi ha kadkhot ka bafnyo labata ya kani ha kadkhot ka balaipo pan pelengkot ya kani kajing itu khana ya ka usim utha usim ne bukan sa ulai i berulaong ulape ya kihima jong ubaro hatu kani kamlong ka Babylon bakrau ya ka banglate manga banlong ka jaka shong sim da ka jingkrau ka bor jonga ban nak benta ka nam ka borom jonga nama usutho bakata ka jingpo sniu ya ka bawyo i ya uding u bakrau ka batho yo u barkhat ba ka bamla long ya kita ki ibro ba ka hima ka jong u kan saklam lani mau un sayarangkan bat umrat ha kwe kasngi kad bau dang kran sorong ya kani ka jingkran hatu kani kamlong ka Babylon bakrau ya ka banglate manga ka ka belajah ka dekat ka balai puai balai puar hamar bau sim udang kran ya kata ka ktien ka jing sawa kalawan hiar na beneng ka daong ko nibu kana sasim laong hami ka hima kala lino nami but on beno yami ne kibriu but ka jaka shong jumi kan long rengkat bat kimrat hakatahi kapor kat khat lai pulai ka ong la pendap ya kata ha unebu khanasa bala be no ya u ne kibriu but ula bam plang kum kimasidam but kamet jong u kalajhi dak jer beneng tahat anda usnyu jong u lasan kum kiner pukni baki tersem jong uru kum ki tersen sim kila jrong hado kata hoi kani kajing batai nyu ki ayam ka tho ye ki nyu tuli kisnam baus im de bukhansa uyo ya kani kajing pangbe bala khot hakaktin wei zoan tropi kade ke jingpang ka penlong yo briu banle kom umrat don ki bakhot ru species dysphoria kade ke jingpang ka penlong ka met briu bakan trekam lani kwa banle kom umrat ban bam plang bar kom ta ter Daniel kalano ka basaw ka dekhot ka balai phosa honi ka ong ti ha ka bakut jong kita kisngi nga unebu khnasa la khmet la khmat shabning bat ka jing shampang jonga kalawan pai pat shanga bar ngala kerku ya ubah kli tam kadkhot blai pnyo manta nga unebu khanasa ngayaro banga kentiu nam bat pendun burom yo tau sim jong kabneng namar ki kam jong u baro kilong ka jing shisha bat kelanti jong u ka jing bishar bat kibayat ha ka jing sorong ula ban penpo kani gadi ka jing itu khana ka basisha ka jingkala ka bamut ka basisha jong usim Nebuchadnezzar hadin nyo tulikisnam ula kan mau yo oblay bat ula ai ka brom shoblay kalong ru ka khubor nakamta jonga ba jongpi let's say don ha ki long yung sem jongpi ki porlok ka jongpi lani manu ki ba pisngo wat yeladi ba omla man kala ka bamut lano totep lada ublay ula ban pengkala bamut ya usim Nebuchadnezzar ula ru ban pengkala bamut yanga yepi kani galong ka jungdwai ka jonga ka borom ka jungu sa isin nga asyoblay amen ninget ki khubor ki long ki bashay kat kung ka Bible batu ai ba ublay an perku yepi baro sngop hawa klet ru ban share ya kini ki khubor sha ki paralok jongpi ba ru kumjo ban subscribe kenang mapinyo e kijing tip ne notification man kapor kaburam ba ka jungu ngi aisha ublay amen